Ka Federation of Khasi Chantia and Karo People FKJCP kala maham dak batenge company shimet ki buan sangkam shakajala halor ka chingshim kabu bat khnyot ben yik samla hagabe dai bat kam gajam tani ching maham kalami jekran bagilar pathai kubor akado phaisngi arpun rutrek noilur ajar par hagba nagalyang ka Federation kala penmenaru bagandan ka chingyat pedba na mot pran shamadan malki ka arpoi trek urisau ajar par ban persya ka chingle sting ka sarkar hagabe dai ba yo kam yo cham ki khun samla ka Federation kala keno bagjing bom plelat ke sarkar ki khun samla ka penlang padeki ban baklanti pakembalong mentaki dan palat silak nerfo jarngut ki samla ki bom dan kam dan jam kaban kong kolong ba nakaleng kaseng hadian ka jingya lenti aslam idan sibun ki jing ujor ki khun samla khamtam gitu ada ki jing puli ba fer bat kani ka sarbi ka bangi layat kalong nodum macam senam hi te sibun kilawan banyak kendo ingi kum kaseng ban penpa ya jing ka jongki apa deh bat kalian kakam ka jam te nakaleng kaseng lai bangila bisyar badia ba ngi ba nakaleng ka sarkar kamdan kata kajing simukya nam tak ni khon samla ba dep ki puli ki jongki apa deh bakaliang ai kam ai jam te nakaleng kaseng him shula ban shong klikti namang i ba ngila bisyar ba kani ki jing ka ba ki samla ki kendo hakani ka jala ka jongi kalong ngi ka shulong tang kata ka jingakran po assembly ban yatai ya kaba nakaliang joka position kai kren ban nakaliang joka government bat kas pensai bagi dan teki pos ki balaj bahan rei kumta terter ba hadu menta omla ban tungkam yaki khana ka jongi hai teki pos ki balaj te nakaliang joka seng ila rai ba ngin pen long no e ni ka jingyat bat lumpai ba kata ka arpoi terik risau arjar apuar ya kaba ngin lumlang itu khana samla baro kiba ya kendu ini kijing de nata kadau ta singi plai ini ko kubor pana kale kaseng ngin pelong ini kijingnya pai ba bajing pai ba haka arpoi tedik benar risau bat kawiru nakaliang joka seng ni kwa ban kentu ya ke sarkar ba haduk mentamane ngi ba ka jingbom simkhya jong sarkar bunsin ki khana samla ka jongi kidan ka jingdu jingkarman ha kalawai ka jongki bat khamtam bunsin ki kendu bat ki hapno haki kamsniu bo fer te hane ka por hi na kalang ka seng ki kwa ru ba ka sarkar ngi ba lingba kilat pathai khobor ya ka ba ka thungi te consultant bo fer bat ka pisa ki klur ka siu se te consultant tingi kwa ban kentu ni kapoi ka sarkar bakan pensai kai kata ka jingi onong jong sarkar ba ka thungi ni ki consultant namar ngi ba ka jing thungi ni consultant kam idon kata ka jingaram namanta kata ka roi kapar ni ka jala ka jingi de kalong tang ban pensap kai ya ka bisa jong pai ba komisi ban rap kniat kene ka arpoi trik wa ka FKP central body kan lumlut ya borok kini ki samla bang jutep ki educated employed youth bakan dan hiru ka jingi ai pai ba kasinya kali kabangin sedang nang ni nang po mat pran bangin penkot hang tai po madam malki te kalong ka apil ru ya gitu week samla bam simyo nakilat ki badai na malabun pelat kini ki bakdor abede kom tapkam tham nakaleng ka sengi kentu begini snok tilang bakan ni kan ke platform bakan nakaleng ka FKJP in kren syak sarkar in pni badai yang nek sengi bangin lumut ya borok na samla ki bam yo kam yo jam ngi ba kini ki company ki wan sini ka jala ka jongi hoi da kata ka jing smu bakin wan ban invest pok jala ka jongi rebun sin ngi ba kalat ai kam ajam ru ka dong jing dong bakhra ba ya ki khana samla ka jongi bun sin ngi kum ki seng balang ngi tengku na ka por bat kini ki nong penya jo kini company kai ka daw ba kalong ka kaja company ka de ba na kaleng ka sarkar kamdan kata ka polisi ka papaka ka ba kantek lakam ya kini company bawan sini ke jala ka jongi te kani ru ka kaman kamana kalian ka jongi ngin sapen snow ka sarkar bat ngin saa ka suggestion jongi ru de ya kani bentaru na kalian ka jongi ka sang la perkhan bahwa ya kita ki ke jingbun ki khun samla ke jongi ba nang la stat penyaken bat ka kam sarkar kalong kami ha kalong kumba shipho na ka shispa dan shim kolum Henry menta kai kepala da ninya kren sno ni ke jeng jo khna samla ka jongi habadi bakaliang ka sengkam la jong ya ka ba ni na kalian jo ka seng hi lingba ka socio economic movement ngilaya
ban kentu ki khon samla jongi bakin mi chkhman khamtam ki tu badan ka ben sim banyak khon banyak halor ki kijat ka jongki te nakalian ka jongi hawade ban banta ngin sanang ya kendo ke sarkar bangin ngin kentu ke sarkar ba kanang pen bun chu ki skim mo nam ta kum kini khana ki ba lanang la start ki ba kwa ban sengkam na jong kombolong mantang i ling ba kini ki district commerce and industrial center malau snami ki jukhot bangi i ba ka ki district ko mno propose is pangot ki ju ai ki scheme ke mengitip kom ka PMGS ini ka PMGSY PMGP no PMGP bat kom tar te kom tar kan da sarkar kalong serius komot kanang increase susu ya number ban ai jing rap ya tikna nak ke kom ba kalong manta propose nak sispa klap increase nok siki arspa siki spa sanpo ka suggestion ka ba ngi la dan jingmot bangin ai ka sarkar kalong ba barmara eta ka transparency kalong ba hapor baki to ya written test borok kelaban lada ka snowden ta ka doubt apa ka marks bak secure kelaban pan mo sai khamtam apa personal interview mostly ngi apa personal interview hi kalong nong no kalong tricky ba tengi dawa ba sarkar hi kadi ban bendon ada kini live interview kamera kan kanang bala da kadan kono mo kata ka manipulate apa personal interview komot ki candidate sekelak man mi syahman ken panet ke video jongki bat kumtar pi kawai kalong ngajing sukhya jong aseng jong kalong ba ko ban lum ki samla bro hisen nomor ba ngi ba sarkar no ki sarkar ki bare mo do ko bamenta kalong tang jing ile kai ban kan po assembly bat man chukula de ki ba ki samla ki nyokan be jang tinga de kawai ke sen ko man kong ba ka FKHP kan lum lut ya bro la ki de bade hak man yo kam sarkar na ki bade hak man yo ban yang hel jong kijat kani ka de komisi cha government ba nai le kai khon samla jong kari nama kailam bakla ya ki lada kila kimyo kami ajam kailam ki shalanti ba bakla bana ya te nakalang kaseng jongi ba pet ki khon samla ki jongi ba ham kam jam ngi sode ba kani ka ding sinjam ko banding kong ka first step mengin sai samla baro ki bam yo kami ajam ba nang ni smart pin sedang i isu ki kam ba ka FKHP kan le nalor kani ka jinglom jongi ya ki kini kena samla ya ka bangi i ba kum kalong menta kani contractual basis si kadi tang ya kita ke badan kata ka channel ki ong no ke badan kata ka channel ke badan kata ka influence te din ta ka daw ko ba lingba kani ka rali hi badan ni khman ba ngin nakaleng ka seng hi ngin ong ka sarkar ba ka ban do away no ini ki contractual ready ban regularize no ya ki tuki post borok kan ya sanction post borok ke badan te bat sakawi ru kolong ba lingba kani ka por ba pementa ngashim ini ka kabu ba nakaleng ka seng ni ai kata ka stern warning ya kini ki private companies ke badan hang ni bat kita ki brio ke badan hang tu ka benta kin yok snow ini khubor ka ba kajudan kata ka exploitation khamtam ki samla kan thai ka si ke jongi bonsian hi ke officer hi ke kisat mo kisat penokam baklai ka bor ka jongki bat kisat haras ba ru ya ki khana ka jongi bat khamtam ki ka jingte bang yo paka bonsian hi ki khamtam ki khana samla khasi ki jongi khamtam ki kenthai bonsian hi kisat exploit ki te kani ka ka stone warning ka ba ngi na kalang ka seng badani khmat dang yo no complain ngi man si ni haban shim ya ka anya da ka man shim ka anya kti jong ru ni haban shim ka anya pi kendian habadi baka jingbo consultant borok ngitem beling dok kam consultant lada kadang ke jingduna subuk muka department kadang ke jingduna ki expert ke badan po department kimdan te umbansi bahwa ra daki banabar rekom bakolong manta malah ke department la sudah consultant be banabar wen te shaking ki brigu jongi shaking efficiency officer ke jongi kidan kimdan se maki te de tak kadau la ong do mane hi bak sarkar ke di ban ai tak jingkhen ke jing yo nong jing yo nong jong sarkar dak babu ini consultant ngiru atak po dak penpa sarkar kata jing yo nong baka wara ini consultant ngin sabisha kan kadon shan yang tak jing yo nong here kombo phyong manta namta kitu ki bri ki batrai hai ni ki consultant agency wara dak sarkar nakalen jong seng ru insale ai minum skap jar kan dei lingpa ki kot sla kam tai kan bangi la shim nani na tai ngla collect khat baro dekat sepelong yang ni ba ni habia syahmat ini ke isu nomor bangi sutu bangin skapjar kamlong show ni snei nama kalong ka jingle akai ta kalawai jong khun samla ka jongi te takada habadi ba ka bentahi baki political party ki jumlet nya kendu i pajba jongi na ka por shwa election
te ngimdan ban kan tho nomor ba mo ki political party kila ai ban mi nakal hanono kaleng jalaro hari ka ba bangidan man ong kalong ba upai ba udi benang man bisa kanya ba kijit ki nomai khmat ne kijit no party